Welcome to my channel. Please share, like and subscribe and don't forget. Kane ka dei ka season 2 jong ka story Ki Shijur Kiba Ïaieit Thep Mynsiem Bha, ka bynta kaba nyngkong. Hadien katto katne sngi ba ki la ïadon lang, u Syiem Synñia u la kylli ïa ka Lakuna, "Ba ïeit, kumno phi dang im haba phi la ngam jyllop ha kata ka tkhwei kaba jylliew bha?" Ka Lakuna ruh ka la jubab da ka dur khmat kaba phuh samrkhie, "Ba ïeit, nga khlem ïap, hynrei dei namar ka jingri jingsumar U Blei Trai Kynrad na jrong nga sa long kumba long mynta. Bad u la phah ban wan pyllait im ïa nga da uwei u briew uba don ka main rangbah, i kumba u dei uba khraw ba trih, bad ruh uba don ka bor ba maïan. U lah ban leh lut ïa kiei kiei baroh tang da ka jingstad jong u. Ha kata ka por ba u wan pyllait im ïa nga, ynda nga la tip briew, u la kylli ïa nga ba phi dei kaei, bad balei phi wan sha kata ka wah." Ka Lakuna ruh ka la jubab bad ïathuh lut ha u ïa kaei kaba la jia ïa ka baroh. Ka la kyrpad ïa uta u briew ba un ïarap ïa ka ban pynïakynduh biang ïa la u ba ïeit jong ka, u Syiem Synñia. Uta u briew ruh u la dap da ka jingisynei ïa ka Lakuna. Kumta u la rai ban ïarap ïa ka ban pynkynduh biang ïa u ba ïeit jong ka bad ka. U la leh ki kam kiba phylla bha da kaba pynmih ïa uta u syntiew uba itynnad bha hangta hapdeng tkhwei, bad u la ong ïa ka Lakuna ba lada ka donkam ïa u ha kano kano ka por ruh, u kloi ban ïarap ïa ka. Bad dei lyngba ka jingïarap bad jingisynei jong uta u briew uba khraw ba nga la lah ban kynduh biang ïa phi ba ïeit, bad nga long kumba long mynta. Ba ïeit, katno nga dap da ka jingsngewsynei ïa phi, bad nga jaw ki ummat bad ka jingkmen ha kajuh ka por ba ngi la ïakynduh biang sa shisien kumne. Ainguh ïa U Trai Nongbuh Nongthaw ba dei namar ka jingpynïaid bastad jong u ba phi la lait na ki jingeh baroh, la ong u Syiem Synñia. Ka Lakuna ruh ka la kohnguh ka khlieh. Ba ïeit, dang shongkai ma phi, ngan leit ïakynduh shuwa ma nga ïa i pa, la ong u Synñia. Hooid, to ba ïeit, nga ruh ngan sum shuwa, la jubab ka Lakuna. Katba u Synñia u dang mut kiew shalor, u la ïohsngew kynsan ïa kawei ka sur kaba ong, "Ko Kynrad, to ïarap lem seh ïa nga." Haba u Synñia u la phai dien, u la ïohi ïa kawei ka briew kaba la kham rangbah, kaba ïeng hangta ha tyngkong ïing jong u. Phah rung ïa ka sha ïing, u la hukum ïa kita ki shakri. Hooid, to Kynrad, ki la jubab. U Synñia u la hiar shapoh, bad kata ka briew ruh ka la rung bad dem la ki khohsiew. Kynrad, ka khun jong nga mynta la shi taïew kam pat wan ïing. Te kumta nga la kyrpad ïa phi ba phin sngewbha ban ïarap lem ïa nga, ka la ong. Kong, sngewbha ïeng, la ong u Synñia, bad wat khuslai, ngan sa ïarap ïa phi, u la ong. To khublei shibun Syiem Kynrad, la ong kata ka kynthei. Te kong, kata ka khun jong phi ka kyrteng kumno, bad kumno ka jah? U Synñia u la kylli. Kynrad, ka khun jong nga ka kyrteng ka Lyngngi, bad ka la mih na ïing ban leit sha ïew, hynrei ka khlem wan phai shuh mynta la shi taïew. To kata kong, wat khuslai, ngan sa ïarap ïa phi. To khie leit suk, ngan sa ai jingtip ïa phi, la ong u Synñia. Hooid, to khublei Syiem Kynrad, la ong kata ka briew bad ka leit noh artat. Ïa kane ka story yn dang bteng biang. Khublei shibun ïa phi baroh.